Katba dang ïaid ki sngi, ka ri Khasi kaba tip kum ka ri tip briew tip Blei, mynta la ïohi ba ki briew kim long shuh shisha kumba la nam ïa ka, namar ka jingkiew jong ki kam sniew khamtam ki kam pynïap briew la jan man la ka sngi. Bad dang ha ki khyndiat kynta, u Shillong Mail u kyrwoh ka atiar u la ïoh ban lum ïa ka khubor halor kawei ka jingjia kaba la pynpar niangkhriat ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Urmasi Ujoh, kaba don ha lynti ban leit sha ka shnong Smit, ha kaba u Pana u la shoh bad kyrdem haduh ban da ïap ïa la u khun Ruit ba dang 5 snem ka rta. Kane ka jingjia ka la jia ka 19 tarik jong u bnai Lber ha ka por mynsngi, katba ka kmie jong utei u Hybrid ba dang 5 snem ka rta ka dang leit sha ïing jong ka kmie bad shu ïeh ïa u khun bad utei u kpa nah. Haba ïakren bad u Sordar ka shnong Urmasi Ujoh, u Bah Praston Wankhar u la ïathuh ba u ïoh ïa katei ka jingtip ka dei ha ka por 4:30 janmiet. Bad hadien ka jingtohkit, utei u kpa nah uba la tip kyrteng kum u Shanboklang Kharbithai u la phla ba u la tied da u dieng bad kyrdem na kpoh haduh ban da ïap. Bah, hato ka dei shisha kato ka jingjia ba kynnoh ba u Pana u shoh ïa la u khun? Hooid bah, ka dei ka jingshisha. U Pana u shoh bad u shim pat ïa ka jingim jong i. Kane ka jingjia ka jia mynno? Kane ka jingjia ka jia mynsngi, nohphai sngi. Te namar ba kata ka kmie jong ine i Hybrid ka leit ha ïing kmie jong ka. Kam dei ba pat, kam dei ba ïa jngai, nang ka jan hi. Te ine i Hybrid i don bad la uta u lok jong ka, uta u Pana. Te kam poi pyrkhat kein ba kan jia kum kane. Te antad kumba 1 baje ei ka mih na la ïing. Te ka mih na la ïing, ka leit sha ka ïing jong kmie. Ha ka por kumba lai, hapoh ka lai shiteng ei ei shu antad, ka leit noh sha ïing la jong. Ba ka thmu ban khot lang ïa ita i khun jong ka iba don ha ïing ban ïa dih sha ha ka ïing kmie. Hynrei da wan da rung ka ha ïing, ita i lung la thiah ta ha jingthiah ta ma da ba shu shang da i jan tu la pyntap pat ïa ka, dan ka jan ka. Te im poi pyrkhat, i nang mut ba i la thiah. Te hynrei ka leit pynsiew kein. Tang ka pynkhih kumto, khih khih noh ba ngin leit dih sha ha ïing jong i mei. Hynrei ka shem man ba im don shuh bad i la khlad na ka pyrthei. Te mut la peit ba ka dur khmat la jingem kane ka ktien la ka snam. Ka peit ïa ka met ka phad ka la long ka la pynïap dusmon, la shoh dusmon ïap pyn. Pyn jong i. Te ha kata ka por, ha kata ka por ba i leit sha ïing uto u lok don ne em? U don, u don. Katba ïalade pat u thiah halor jingthiah. Ine i khyllung pat de i thiah ha madan. Te ynda wan hadien ba ka kylli ka lok ka ong ba balei ka jia kumne. Ong ba i ur. Te u ong ba i ur i hap, ong kam lah ban mutdur haduh kumno haduh da ka khlad kumne. Ong ba ur. Um ïathuh satia. Ka lei lei ruh ita ba ha ïing ba sem im ïathuh hynrei hadien kata ba um phla ei, te la shem ba kata ka jingshah thombor jong i kaba long kaba la i sait met, te la pyntip pat ïa nga kum sordar shnong. Te nga ruh nga sngew kyndit, nga dap da kyndit ba khraw bad nga leit mih, ne nga shem ka long kaba shisha. Bad uta u kpa nah uba leh kane ka kam bymman ruh u don hangta ha ïing hi. Hynrei nga pat de nga hap shim ïa ka jingkitkhlieh ba ngam shu lah ban pdiang ïa kane ka jingjia kaba bad da u kpa. Ka long kum u kpa hi da dei ma kane u kpa nah namar ba i dang 5 snem ka rta, mut i dang long iba khuid ba synlar bad im bat tip hi ruh kaei kaei ruh mo. Te nga shim ïa kata ka jingkitkhlieh ba nga kylli na u, nga tohkit ïa u. Balei ka jia kumne ïa i David? Nga ong me dei ban phah hok ïa kane ka jingjia. U ong hooid nga leh ma nga ïa kane ka kam. Te nga ong da ei me leh haduh kane ba i leh ne kaei ka daw ba pynlong? Ong ma nga, na ka daw ba nga shongshit kiad. Ong kata ruh kaba nga ong kam ïahap, ong tang ba kumno ba shongshit kiad me shim kabu haduh ban pynïap. Te u ong ba nga ong ba pynïap da kiei ki tiar. Ong da ka kti bad ita i dieng barit. Te kata ka jingïathuh jong u ba nga la shu ba ka kam ba la phla ha nga ba u la leh hi ban pynïap ïa ita i khun jong u. Ha ki bynta aïu une u khyllung i mynsaw jur? Ka bynta kaba mynsaw jur ka la dei hi na ine ka kpoh. Imat la kyrdem, la Shuh kane ka dur khmat, ka dur khmat na kane ka dur khmat ruh ka la jyngem lut. Te ka na ka bynta kaba shadien ruh ka don ka bynta imat la bynta mo i khyllung iba dang rit te phi long la kyrdem u la leh lai ku chait te mut ka long ka la julo lut ka met ka phad jong i kaba la i kaba i ka long noh kaba ban peit long la i syn ei te. La ïathuh ruh ba ïa utei u kpanah jong utei u heprit la kem ha kajuh ka sngi da ki pulit ka Madanrting Police Station. Ïa ka met kaba sah jong utei u khynnah la rah sha NEIGRIHMS na ka bynta ban leh ka postmortem bad yn pyndep pat lashai ka sngi ka 21 tarik bnai Lber 2023. Na ka liang jong ka ïing te mar ïa hamar ba nga poi hangta hi nga kylli nga to kylli u la pla kumta te nga la ong ïa ki kaei kaba ki dei ban leh na ka liang ka ïing. Ki ong nga kat kane u la leh, kat kane ka pap u la leh ban shim nang ïa ka jingim jong i heprit khun jong ki te ki ong ba ngin shah aiti sha ka aiñ. Te mar kumta hi nga ruh nga shim ïa kata ka jingkylli nga ruh nga na ka liang jong nga shimet bad na mynta ka dorbar shnong hi baroh kawei nga pyndem jur ka long kane ka kam bymman ka kam ka long da kaba ngam lah ban sngewthuh ngam lah ban jemphang bad ngim ha ka society jong ngi kum ka jaitbynriew hi ngim lah ban pdiang da lei lei bad mardor hi nga pyntip sha ki sha Madanrting Police Station bad ma ki ruh bud bud ki la wan hi naduh OC bad ka team jong i OC ryngkat ka i staff jong ki la kem sngewdon ïa u. Ki la kem sngewdon ïa u bad ki la leh ïa ki la kem sngewdon mynnin. Na ka liang jong ka dorbar shnong kumba nga ong ïa phi ba ngi pynrem jur ïa kane ka kam kaba ngim lah ban sngewthuh ba ngim lah ban shemphang ba haduh katne u la nud ban pynïap bad i khyllung iba dang lui lui iba dang 5 snem. Te kane ka jingjia ka la shu jia nga ïa peit ym tang kane kaba mynta khyllipmat hangne ha shnong ka jong ngi hynrei nga ïohi ba sha ki bynta bapher bapher jong ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi ruh ka long ka don ka jingshah thombor kum kine. Te nga sngew mut ong nga shim ïa kane ka bynta lyngba kane ka channel jong phi ba nga sngew ban pynsngew sha ki bor jong ka aiñ ba haduh katne u la nud ban shim im im peit peit ïa ka mynsiem ba kordor jong ine i khynnah. Te nga sngew ban ong ba ka aiñ hi kam dei ban ai jamin bad kam dei ban map da lei lei ruh ïa une u riewbymman u riewthrang snam bad ka aiñ hi ka dei ban leh da kaba tyngeh pyrshah ïa une u ban ïa une u Shan Boklang Kharbithai uba leh ïa kane ka kam ban pynïap ïa i heprit bad dei ban ai ka jingbishar katkum ki kyndon jong ka aiñ lyngba ka jingbishar kaba don burom. Tang kita nga kwah ba kine kiei ba ngin rat dyngkhong ïa kum kane ba kiwei ruh kin ym shlan bad kin ym nud ban nangne shakhmat ban shim kum ïa kane ka kam kaba sang bad ka kam pap kaba ha kum ka jaitbynriew jong ngi ngim lah ban pdiang da lei lei.